Boleh baru ki viewers saya sen pada ni ke video ngan orang BIP hak bayar di bad ki kubon like kam. Disanga bayi ni ke video nama akan di ke bakong sanbha kam tamai ki kena samla pule. Di lada pi ki kimi ki paru pi don ki kun ki jong pi ki bala pendep ya ke kelas 10 bad kelas 12 subha sangap ikan ke video nadu basdang do banakut bad le ya kini jingdon kam na ko benta ki jingarap isa shiki kun ki jong pi kata kabadi jong ka Dr. Rajendra Prasad Scholarship jong usnam arhajar apundriu bad arjar arpunyau je yang kini ka scholarship la applied terpang na ko benta ki samla pule ki bela pendep ya ka kelas 10 bad kelas 12 mo bad ki kena lani ki samla pule ki ba apply na buta kani ka Dr. Rajendra Prasad Scholarship jong u arjar pnyo kinyo ia ka song pisa kabada kabatang shisin one time scholarship benefit kabakot syadu kalai ho hajar tangka di sngabha ki ita gi jingdon kam ha kaba phile na kabanta pan apply ya kani ka scholarship. The name of the scholarship kadai jong Dr. Rajendra Prasad Scholarship Program arjar apnyo ang ta ka scholarship amount ka pisa kan dei hadu life ho hajar pinyo ang ta application deadline ka jingkut jong ka application kan dei hadu ubenai Jun arpu pratarik terang don semba ka to kan singi tingala kumpen slam khandiat hak bai dei bat ban ai ni kubor tang ba ngapan ma bp baro tangba kino ki viewers ki bapai gani ke video lada pidon ki para ni ki handman lani ki bahaya ngasem jungpi late no shi ki cyber wajan jungpi ong ki ban pan apply lem na kamta kani ka scholarship mo nangta application mode kan day online nangta target region yang kani ka scholarship la like nang na kabanta ki kena ki badai na po kanot east region mo na po north east jongi tinata kadao shimi kani kalat kabu late ban apply na kabanta pinyo ya katika life ho hajar nata who is eligible mano ki bala ban apply na mta katika scholarship ki bala ban apply na mta katika scholarship ki don arjat ki kena kata na mta ki kena ki papas ya class 10 sabha te ki kena ki dei ban pas ya ka class 10 mentau snam arjar arpunriu but ki deiru ban yo ya ka 65 percentage mo ki dei ban yo 100% ka percentage ha ka class 10 board exam nangta ka total annual parent incomes ka income jong ki kimi ki pa kam palat kam dei ban palat pat ya ka prala mo ha ka shisnam je lada phile ya ka income certificate ru phide phimdei ban tho palat ya ka prala no phide ban tho below 8 lakh nanta ki khna ki bal pass ya class 12 jong usnam arpusan bat arpun reu mo ki bala pass arpusan ru phila bat ki khna ki ba pass mdaw usnam ru kila pan apply nanta hangne ru phide ban yo ya ka 100% percentage ya ki khna ki ba Siang ya kelas 12 ru kidi banyo 100% percentage. Nangta hangneru ka total income jong ki kmi ki kpa kam dei ban palat ya ka pralak. Mo. Nangta special preference categories special priority will be given during the selection process to students who pass out from government school, person with disability, and student residing in the northeast region, including Meghalaya. Tiki kamperkhat ya ki kena ki badon jingduna ki bawan na ki school sorkar ban kamtame ki badai napo state Meghalaya. Nangta scholarship benefits mau ke jingyo lengbaga ni ka scholarship pide kumbang ala de banong ka pisa ka bakot hadu life ho hajar tangka pinyo nangta kani kalong kumsi benta ban yarap ye phi ban siu ya ka baikot ya ki jingdon kam jung phi hagi jingpuli ki jung phi mo kat life ho hajar te kala yarap shibun lada mengi ki ba duna ha ka yok kot ngi ki ba duk kala yarap shibun
mo wat nomong tang lai po hajar kanum mentoy hindi kelak mentoy lada pila yo. Okay. To complete your Dr. Rajendra Prasad Scholarship Program online application, smoothly make sure you have scanned. TPD banduan ni gini ki scan copy, kata kum ka passport size, class 10 mark sheet, class 12 mark sheet, valid proof of admission, ka admission admission certificate ru PD banduan hang no village patunta terma. Current fee receipt, ka shubu mata village admit hagano college lene kano no school di penyo ka valid proof jong ka admission nang ka receipt kat no ka by school hangte pihapan submit lang ya kata nang annual parent income certificate nang ka income certificate jong mi pa kin mau ha ka income certificate kam de ban pala de pala mo nang bat ka bank account ni ke di ka pakongsan di ban penbiang. Lada pimpat don bank account pidi ban pli shwai ke bank account dan ni ai ke bank account juno ru melili jung me ipai bhayeng asem nakta sesubmit. Kata kedeki jing don kam haba pile ya kenika online jong ka scholarship Dr. Rajendra Prasad. Step to guide. Bapinle nak ka online application jong kenika Dr. Rajendra Prasad scholarship. Klik ya link ke bang bu po description box lani late shaki cyber ng ongi pi late shaki cyber nama hapo cyber kila tip lo nanong sedong ongi ki bang adon kamande amtaka scholarship tamba di ban mention pat jong ka Dr. Rajendra Prasad scholarship je lada pikwa ban ai daga link ru sa klik ya link ke bang bu po description box lani hapo comment pins jonga klik nang tu ta lani soong klik daga ni link ya gitu kinong le cyber kilap ne epi kilap pen register epi kata kadika jingkot pat agaleng keconga di tangkatai hakbe di bat kenika kubor de section ngonong epi siam ya kenika lat kabu kamtam ikun samla late no ban apply nak benta ka scholarship ka bakot hadu laipo hajar tangka kublei shibun bat wanam klet pat ban share shiki parlo ki jongpi bat ban subscribe nak benta ki wei pade ki updates hakbe di bat ki kubor lai kambat ki baye di bat ke education kublei shibun